sim jing lai sama kui nomor lai spa lai pusat. Lai spa lai pusat. Ang ding iya lung iya kwena utra. Panai lagalu lagade maruan. You play Taïew durang bulan tau. Umbain basumar yangi. You play Taïew durang bulan tau. Umbain basumar yangi. Kohimen gopera tongin sngu yaw jisu naga bynta kanega sngi penginang kerpar yaw jisu benakar ku kardo yengi kadbang idang bu ege jing dumu shime shime jongi nginang kerpar ba ki ba pang ki ba shitam kinang yo jing koi jing kia daga jinga e jongane ki yukirish bakhuid ngiduai naga bynta ka jingkarla ka pamur jongi numpap ban ngiduai kerpang ru naga bynta ka mega Bible convention bangin light naga jing slap ke jing bit baro kat bangidam pen kre naga binda kene kabai mega Bible convention itu wai kerpang ru naga binda brother sajid lemba jangi utrayun karen abun ki brio babun ki brio ki bawan ki dia mahdi ke jing goi jing kia met bad men siam ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid ka jinga e jango trai jangi o Jesus Christ bar ka jingi jango blai lem bar ka jinga sulok jango men sem Bakhuid kindon rengka bat pi barro ko himmen ko para tongin sange shipor ban ko slai halake donur ka men sem halor ki pop baro ki bangilale ngios ngo nyaga shiti jango Paulus bakush chau Timothy kumno ngideben im kum ki kun jangi inga sem jango blai ni baro ngilong ki kun jang ki inga sem jang oblay ban ngidi ban don ka akor jang ki inga sem jang oblay ban habang ile kano ka kam palat ya kata ka jing tawa jang ka beneng ngi pen sausi ya oblay pen sausi ya jisu ban ngi pen jaburam ya ki inga sem jang oblay tongin sange chipor ban kuslai halor baro ki pop ki bangilale knamba nginnam pen sausi ya ki himmen ki parajangi nginam pen sausi ya ublay unang tao nuk jangi kabawan shangi lembau Jesus Christ Jesus be eat map yangi side kud yangi na ki pop baro ki bangilale bon sen ngi pen sausi yeme bon sen ngi la pen jaburam yeme lemba ka tin ka tilich lemba ka jinglay jing kam jangi lemba ka jing mudur jangi nga pala ha ublay badan bor baro badhapi ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jinglay klet daka jinglay palat janga daka jinglay palat janga daka jinglay palat bakra we janga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisoti yaki angen bakiri kui badia pi ko himen ko para benduai na gabenda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro ni sune yangi badendala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingem bam jekut amen Traiken rat ublay isne yangi Traiken rat ublay isne yangi Traiken rat
jingpynbna to nginia duwai ni duwai na kabinda bar ke jing dumu shime shimet ni duwai na kabinda ki bapangi bashitam ni duwai na kabinda ka mega bible convention bar ke jingwan jongo brother sajid benyalap ya ka kubar baba ni duwai na kabinda ka ba kasngi kabalait na bar ke jing tur ke jingwe ni duwai na kabinda baro ke jinga e jongo jisu Koblai, meu bela pin kup yau Bishop Robert Bellarmin Bakhuid, da ka jing shampang ka bapela bat ka da ka bor, ban pengsan ya ka jinge jang ka balang jame, to ai ba lemba ka jinge side lem jangu, ki pai jame kin shem barabor ya ka jing kamen, ha ka jing pura jang kaju kata ka jinge, da utrai jange Jesu Christ kuun jame, uba im bat san sha rengkat bat me, Haga jingalang kawe jangamen sem Bakhuid oblay junom la junom. Amen. Kajing pulih nak sithi bening kong jong Apollos Bakhuid chau Timotheus. Ko be ngakermen banwan kloi sapi henrei ngatho yakine kicing ptha sapi khnang balada ngasem pindup tip kumno badai banle hapo kayeng kasem ublei kabalong jong ublei baim kabalong urijit bat kanong rim jong kacing sisa kabakrau da sisa ngipla kalong kacing maya jong kacing nget jongi lapan pau ya u hakado lasaki da umensim layo I daki angel layalap pedang kijaj penreu langit kaleng kapertai lasimno shaneng ha kaburam kane kaktin jong utrai Isungo yaublay. San spak kadway no bar tas pak sak. Hallelujah.
jong ka jingim bom juku. Hallelujah. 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 Utrayundon rengkad bat pim. Kajimpulin aga gospel Bakhuid kat kumulukas. Kabram may utray. U Jesu la ong. But ngan in yanujor ikibrio jang kane kapateng. But kiasrim. Kiasrim yakikina kiba shongkai haka jakayo but kiba yakaren paramaki. Ngilaput tangmuri nagabenda jompi. Henry pim shimla shad. Ngilaruai benyao Henry pim shimla yam. Naba uyanis ulawan shimbam upu but shimdi wine. Te pia ong ushong soy. Ukun ubruyo ulawan ubam bat udi. Te pia ong hakumi ujlang ngoid. Badu nong buaid. Uparalog jongi nonglum kajana bat ki nompop. Lajar kata yaka jing start la pengsan da baro ki kun jongka. Ka gospel jong utrai Kajingra yame utris. ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Nilayos ngo naka shiti jongo Paulus Bakhuid shawu Timothy. Ba u Paulus Bakhuid kintu jur yawu Timothy. But ude bandon ka akor jongo bale haka jingim jongo. Akor jonge inga sem jongo bale. But ude ban kindiu yaka akor jonge inga sem jongo bale. Baramangi ngimi nalaka jonge inga sem. Ngi don kimi ki pa la kaya ngi. But ngi im rengkat but ki himmen ki para. But halaki jonge kur ngi don ka jimmalin. Nengi don ka akor, ngi don ka rukam ban kren, ya ka rukam ban penyade bat ki brio, ya ka rukam bangi im haki inga sem. Ngi don ka akor. Habang yo ki brio ki ba im, kalem akor ngi ong kane ki inga sem, kalong ki inga sem, bam shimla hikai bha ye ki kon ban im bha. Ngi penya peri ki brio, katkum ka rukam ba ki im. Katkum ga rukam baki kren. Katkum ga rukam bangi pinyade baki bruyu. Don ki bruyu kalem akor. Don ki bruyu badon akor. Don ki inga sem badon akor. Don ki inga sem kalem don akor. Namar kakiar na kikimi ki pa. Lese kikimi ki pa. Kalem hikai ki kun. Ban im riyu bale. Ban im badon akor. Day nakata-kadang yo i. Don ki inga sem. Bapinjaburam yekiwe. Don ki kon ke bapinjaburam yekiwe. Namar kim shimla yo jingi kaya ye naka nala ki inga sem. Naka nongrim jang ki inga sem. Naki kimi ki pa. Hangni u Paulus Bakhuid ong ngideben kindiu ya ka akor. Ya ka drukam im. Kat kung ka inga sem jongo bale. Mangi iwe pa iwe. Ngilong ki kon jongo bale. But ngideben kindiu ya ka burom jongo bale haka kren ka kana jongi haka kor jongi bad u Paulus Bakhuid ong kum no ngilaban kindiu ya kane ka kor haka inga sem jongo bale kalong haka babat ya ka jing shisha haka jingem jongi ladang ni kendriang na kane ka jing shisha ka bangitip ladang ni penjem kane ka jing shisha nengi pinduna kane ka jing shisha Ladangi klat ban kindiu ya kane ke jing shisha ha ke jingim jongi
ngi kalalong ki kon bam don akor haki inga sem jong oble badu ble kadu kadwai un kandai tiangi but ngius no jisu keren siapa ga jinglong jong ki beriu jisu keren hangi kumno ngila ban roy hakene ka kor but ban roy hakene ka kor u jisu ubu hakama jongi ia ga jingi kai jongu yanis baptist but ga jingi kai jongu hi banang dau jisu bu hangi ar jait ki kinna ki ba shong ha ka yo don ka we ka jait kinna ki ba put ya ga jing ruai comment don ka we pat ka jait kinna ki ba ruai ya ka jing ruai bas ngosi ar jait ki nom put bad kay ka ba jisu mut ban kren hangi ladang ikwa ban kindu ya ka buram jong ki inga sem jong obale ngidi banang ban benrap ya baro ar jait ki nomput bas ngosi nomput ba komen kawe ka jait nomput ba yalam yangi jaka shaga jing shart komen kawe pat ka jait nomput ka yalam yangi shaga jing sosi kay ka jing mot jong gane ka jingi kai jong jisu bang indup la ban im ya ka akor jong obale kenambang indup lang ban rung pura ha ki inga sem jong obale habangi keren ki inga sem jong obale ngi ban sautu shai kadar kane kalanga jinglong jong ka baneng lemba kane ke jingi kai u paulus bakhuid u caught u wearing I way pai way banlongi the cut ba pura jong ki inga sem jong obale kalong ka baneng banrung ha ka baneng ngi banang ban benrap ya baro ar jait ki jinglong kaba yarap yangi banjan badutrai kai ke jimur jangi nomput ki baruai benyau ki baruai yam ka jingruai jangki kayalam yangi shaga jing sosi ki nong batai start jangka jingto Bakhuid ki ong kane ka kadau hangi syapanga sakramen jingkala kabamod ka jingpynbna suk jingpala pop habang ni puson halor ki pop jangi habang istang ban sautu ya ka jingduna jangi habang istang ban sautu ni myade dur bat ki inga sem janga baneng ne ki inga sem jango bale ngin stang ban sautu ngade ban kala ka bomod ladanga im kumne nganum iyo banlong kadakot janga baneng naga benda kane ngahaban play ki pop ngade ban sausi halor ki pop hangda don ka jingruai benyau kinomput ka pinsawa ya ka sur janga jingsosi namarba ni lepop lemba yanis baptist kane ka sur la sawa habar kibruyu kala ka bamod ngawan ban pinkara ya ka lindi ba kino ki ba kloy ben ya kane ka lindi kinsa shem kinsa lab yawu nompenim bakin kerla long de kot jong ka beneng kin kerla long ka de kot jong ki inga sem jong obale nangda ujisu ulawan da ka barwai komen ka jingruai ka sur jong ka jingruai kalong jingkamen habang isngap ye ka ta sur jong ka jingruai jong ujisu kapelong yangi ban shat komen namar ngin snowsting ka jing sosi halor kapop kayalam yangi shaka senda jong jisu bat kata ka jing tur sha jisu ban kala ka bamur kan pelong yangi ban snowsting kumukun balaja haba ula jingai na uble na upa ula snowsi ula snow kinja ula snow marwe badula rai happadeng kane ke jing sosi ke jing jinjar ke jing kordit ngasno ngan leit pai sha upa bad haba ula poi sha ing upa kai ka balajia kadon ke jing shat komen kaladon ke jing komen ka ba palad kaladon ke jing ka vai ha kata ke ying bad kata ka pelong ya u ban lai lui na bar ke jing sosi jongu kala pelong ya u ban ken mau ya u bale ke jingi do bale haba u himmen ulawan ula yusno ya ka jingshat badom shimla nud ban rong kane kalong ka jinglong ka bau jisu kren hangne ki kinna ki baruai benyao bad ki kinna ki baruai kemen bad ka jingruai kemen ka yalam yangi ja ka jingshat bad haba u yanis Bakhuid ula baptist ulawan shimla wam shimla di wine shimla bam upo
ulayai lembaga jing sosi. Kane kalong gadak ka shinjang ka jingkala ka bamod. Kane kalong gadak ka shinjang ka sakramen jingpynbna suk. Sakramen jingplapop. Yenda ngiladep lait-ïa kane. Ngin saya rumbadu Jesu ban lekamen. Hangda ngi bam upu bad ngi di wine. Kane kalong gadak ka shinjang ka Eucharist Bakhuid. Badu Jesu kadau hangi. Siapangga jingkar dor jong baro arteli. Ngidon kamban put ya ka jingruai sausi. Kenamba ngindup iya ka Eucharist Bakhuid. Kabalong ka jingkawai kemen. Kabapelong yang iban syad. Kabapelong yang iban syad kemen ha kemen siam jongi. Kemen siam jongi kan stang ban syad kemen. Jesu kot uweri ngi baro. Ban snawutu ya ka jingkar dor jong kene bynta. Kelem kane artiliki sakramen ngimlaban poisha beneng. Ngide bandon sakramen jingpynbna suk. Ngide bandon sakramen jingplapop. Barka sakramen jingplapop kayalam yangi sya kamet barka snam jungo kris. Sya upu barka wine. Bakerla long kamet barka snam. Barhangda ngidi rengkat badu Jesu, ngi bam rengkat badu Jesu, bang ngi kerlalong kikun jang ka beneng. Ngin kerlalong kikun jang ki ingga seng jang uble. Nakata Paulus bakudu ong ngidi ben yaini skem ha ka jing shisha kalong. Kalem sakramen jingpynbna suk, but kalem sakramen the Eucharist ngimla balong kikun jang ubale ngimla ban rung haki inga sem jang ubale ngimla ban poi shabeneng kane ke jing shisha ngide ban hikaya kiwe nagabinda kane ke jing shisha ngide ban imbarabor nagabinda kane ke jing shisha ngide ban iap ladang iap badu Jesu ngin poi shabeneng ko himmen ko para tongin duwai bangin don ke jingid hadu kata ya ka sakramen jingpynbna suk bangin ngeit ha ka sakramen jingpynbna suk ngi kloi ban ngi kenin kelalang ki beri ba kloi ban kela ka bamod ban plai ki pop bandu pidiang ya Jesu da ka jingkamen ka jingkawai jengutrai upu bat ka wine kalong ka met bat ka snam jengu kris ai bau Jesu unang yalam yangi syakane ka jing sautu bangilang kikun ke balai lui shisha. Jesu baid pelong yang ikikun jame. Pelong yang ikikun ke bapediang ya ke jing sausi halor ki pop. Ba im ha ke jing sausi halor ka pop. Kenambang indup kemen bat me. Habang yarung bat me. Ban syong bam ha ka mid bam jame. Ha ka Eucharist Bakhuid. Pen kalai ke jingim. Pen demai ke jingim. Pelong yang ikikun ke balai lui. Enya ro ya utrai Jesu Christ. Junam la junam. Amen. Tangin yang tangin plai ke jingait ke jing. Ngangait Au play pa badan bor. Unang tau ke beneng bat ke kendau. Bat hau Jesu Christ kun pamarwej. Utrai jing. Yau bala puna men sim Bakhuid. Yau bala kana ka Maria teisoti. Yau bala shalbein popon Dios Pilatus la sanar pana yabu la yap la tep yabu ula kyrshan ki bayap haga Sngi ka balai ula mi pan ki bayap ula kyrshan bene usham shakamon ublay upa badan bor baro nangda unwan pan ban bishari ki bayim bat ki bayap ngangit hau men sim Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jingya sulok ki rikoid haga jimab ikipop haga jimmi pat kado daga jingim bam jikut. Amen. Laispa prapusa. Laispa prapusa. Amen.
Toya duai ko himen ko para baga jingkenia janga ba jumpi. Kallang ka ba pediang hon hau blay upa ba don bor ba ro. O trai pinenga jingknya ni ti jompi na kata kajingero ko pura makateng jomu. Kajingmuta ini mereka balang Bakhuid jomu baro huwei. Topet daga basbun yage jingkar pa jangi ko trai. Bat haka jingsbun jame topediang yakini ki jingtarwa kinia jangi shakri jame. Bakumda ya ka ba mangi shimet nila tarwa shaka buram ka kerteng jame. Kan mendoi nagabinda janga jingpenim ya barro. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka batpim. Rengka bat piru. Token to you yala ka donod. Kintiu li xiao trai. Tongina ingu ya utrai ublay jangim. Kaisong hok bat kadei. Dashisha kalong ka ba siyang hok bat ka baday kadeti jongi bat ka jingpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam ya ka jingero jangi pinban ka jingsngu jangi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jangi kimpinyar eye ya ka jingkrao jame henreki arab yangi nagabinda ka jingpenim lemba utrai jangi u Jesus Christ. Bat kumda rengat bat kikin konruai jangi angel ngia ro yame bat jingpynbna da ka jingkamen. Ko para haka jingeriu pale daka jing trang kabanadu ka donut ni duwai baka bo jang men siam Bakhuid van kiar halo jangi bangin dup snow tu ka jing tawa jang ka baneng nangi ivei pa ivei balongi kun jang ka baneng wanginang so si halor baru ka jing tuna jangi wangi trang ya jisu haka yukirish Bakhuid kadba men siam Bakhuid van kiar halor ka ni ka duwan ka dupat pen kala ya wani upu bat ka wain sya kamet bat ka snam jungu ngirungin le kamen hapo jangi ngirungin syat kamen ha kamen siam jangi namaru jisu wan chingi sasasi pen karku yangi pen kala yangi pen dima yangi pen long yangi kikun ka balai duid dashisha melong u Bakhuid ko trai katemei jang ka jingkoi barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing terwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasna jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu bada kabaingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong tu shim bato bam nakane pi barro nemar kane kalong ka medjanga ya kabainaiti naga benda jompi haka ju keru kamendala la yabam ula shimya ka kuri badda ka baingu biang yame ula ayaka halake senran u ong
Toshim batodina kane pi barro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutam batte mai bad bam jekud. Yakaben penmi nagabinda jambi. Ba nagabinda ki babun. Nagabinda ka jimap yakipop. Tole yakane ben ken mau yangam. Kos namba kardor jango Kristo pen kuid yangi. Pen kuid yangi men siam hadim pen kuid. Pen koi pen kia yaki bapangi bashitam baro. Yada yangi nau bamen nagi kalam. Kajimaya jongka jinget. Kata sin bagi dunia uku, bagi negara kakuri, jingpynbna kajian jong mikutran, tada dongmenwan. Namar kata. Ngi ke bapin mendaya ke jingia bar ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jingpynbna ngi dai ngwaidem na mar melanyo yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke bayo binda hakamet bakas nam ukris ngin long ke bala penyat likawe da umen sim Bakhuid token mau ko Taïew ka Balang jamme Kabala priyang hasatala kaparte, bato penjana yakaha ka jingin, ringat badulio upa Bakhuid jangi, uvil bad ubishab jangi, bad baru kilingdo bad kiriniam. Takan mau lemru, yaki himmen ki para shinrang bad kinde, ki bala yotia da ka bakurmen yaga jimmi pan. Badia baru ki bala klat no haga jingisne jamme, top diang yaki shaga jingshai ka kama jamme, to isne yangi baru ngi karpadiame. Barengkat bat kamaria te isuti Bakhuid ke kami jango bale u jaso Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid u Bellarmin Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pen sabhaya me pateng la pateng ngilong ki babit benya bindalem haga jingim bam jikut bat bangini Robert pindon buram me da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallong hame ublay upa badan bor haga jingelong kawe jangumen sem Bakhuid baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin tuwai kumbau Jesu lahi kayangi yai beteng ben tuwai nakabinta ka mega Bible Convention nakabinta brother Sajid nakabinta upai jangu blay buat yalung lang hangne Banginyo ya Sngi kabalait na gijing slap gijing bit baro pau jisun karku ya kane kamariang bangin numdon kano gijing tur gijing bit ha kane gijing pen kare jangi kam da me ki bru ki bawan saru na dus ngi todi baka bor jisun nam pau haki baro kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka ima jame kalong ka mon jame ha kendau kumba habening Taïew ngi bynta ka jimbam jangi ka bahala kasngi badama ngi gereng khang jangi kumbangi rungi ma pi ka beles niu yangi badwa delam yangi shaga jimpen shoy henre ta plait yangi na ka basiniu to plait yangi ngi karpat ko trai na ki jing siniu baro ha ka jing spon jamme toy jing suk jing sign ha ki sngi jangi knamba da ka jingyara ka jingis ne jamme ngi light baro bona ka pop pan ngi nio jingyada na ki jing jinjar baro Kadbangi dangap kemelendi aga jingkermen Bakhuid, bat ka jingwan pa jangunong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jume ka kalong kaima ka jume ka bor ka utrom junom la junom. Kotrai Jesus Christ may uba ong yak apostol jame ka jingsug ngai happy ka jingsug janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry yaga jinge janga Balang jame bat ha ka jingspun jame to ai haka yaga jingsug bat ka jingyat le kawai kat kum ka mon jame mamay uba im bada basensya junom la junom
Amen. Kajing sekutrai kandon bara bor rengkat berpim. Rengka bat. Dap da kajing itu Christ tongin ia ingu markelian. Hakumi ukun lambro jungo bele. Hakumi ubaket naga pop janga parte. Sukito ke bela korsha ke jingkawai jungo ukun lambrot. O kenrat kamong basong hong. Merong o kayeng junga. Reis o takakatien. Permansip junga. Sakyahi. Melawan hamo kamen siyem jagi. Melapin kadang yang ida ka communion Bakhuid.
But melapin kadang yang ira ka communion men siam kadbang ira kot karpad ye mena jingai. Yesu bayin karku kardo baro kene ki kon jamme. Ke bashim men da ha kene ki yukirish bakhuid. Dan bon ki himmen ke parajangi. Ke bashim men da online. Menang penslay yaki baro da ka jingir ka batimai. Menang yalam yaki baro shaka sinda jamme. Karku kardo yaki bapangi bashitam. Pen koi pen kiai. Lai ludi ki na ka jingkai na ka jingkom baro. Pen kodi ki inga sem jangi. Bangin don baro ba ka jinglong jangi inga sem jami. Bangin dup don baro mo ka jingir ba shisha hame. Bangin dup ir shisha yame. Bangin dup mane shisha yame. Bangin dup kongo shisha yame ha ka jingim jangi. Ai boring in Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ni duai ke jing duai jubilee. Ni karpad ya jisu ba unam penjem pura yang ina ke jim penchutam shipor ha ka bangi shimenda ke kam isune menda kasngi. Koppa ubaha bening to ai baga jingate ba mela ai hangi au kun jamme Jesus Christ u himmen jangi but kalakli jing janga jingir spoon kan kalang hake donu jangi dau men sim Bakhuid kan kersi biang hangi yaga jingkarmen bala kerku naga bynta ka jingwan janga hima jamme to ai baga jinga e jamme kan pengala duringi shaginong lur lingka wamju shangtai pan bet ige sambai janga gospel to ai ba ki tu ki simbai kan ben kala dur na chapo ya ke jait ben rio bari ka perte mariam baro ka we ha ka jinkame lendi batikana ya ka bening batimai bar ka perte batimai ka ba enda ya ki bo jango bammen la wengno ka burom jame kan ting shine jino to ai ba ka jinga e ka jup kan kersi biang hangi ki pilgrim janga jingarmen ya ka jingang nur ya ki tia jingkan show habani ai bagata ka ju ka jinga e kan pinsa priang ya ka jingkamen par jingsuk jangunong sius pa jangi sa satala ka parte shame ko blay jangi bala karku junam kan longa buram par ka jinga ro junam amen kopa jangi baha bening kan longa bakui ka teng jame kan wan ka hima jame kan longa mon jame akindo kum baha bening to ay yang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasni Patamap yangi kering kang jangi, kumbangi rungi map ikabalis new yangi, padwatelam yangi shaga jimban shoy, and rate of light yangi, agabasinio. Kublay komaria, kabadam taka jingae, tried and but palakar pan of taking day, palakar kuya sopo jumpa Jesus, komaria bakui, comijum of blake, wine kabinda jangi in pop, mendab the kaporga jingyap jangi, amen. Kaburam, Paupa, Pelku, Baramin Sim Bakhuid, Kumba Kalalang Kamamini Kong, Kumchu and Dab, the Barabo, Junam La Junam, Amen. Talk in your duai. Ni karpat kotrai, to ai baga jing tre kam, janga jingais bu nabening, kan shimdi yakidonur, but kim met jungi, kumda ba man la por, ka jing snow jungi. Henry ka bor janga ka kan kam tre hangi da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka betpim blay badan bor baran karkuyapi uppa badukon badomen sim bakoi amen ya lesuk ban penbana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampi ismu ya blay South Spark Hyundai Jingle
Bakhuid. Balang bangkong juta karwal jenama jenam amin. Enyero yotra Jesus Christ. Jenam la jenam amin.